kasni rakhi ya kasni kha bashis pa prasnem penchai kalong kemin na Alabama ya kibut ban isam lasa kawai kalong kemi kaban na Alabama kabala rakhi ya ka cingdap sngika ka bashis pa prasnem jongka kala ai jubab ya ki jingkli bayade bat kibut bakumno kala ban sngo samlasa ya lade hakaba kala penchai ka jingdi wan ka jingbam ya ki jingbam bathyang bat ka jingyalu samla bat ki shenrang gi badon teman kate ka daw bapen sngo samlasa ya ka Helen Denmark kala dap shispa prasnem ha kasni bulai bala rakhi ya kasni kerpang jongka da ka cingkhawai ha kasni ningkong kabalawan dan bentalang da ki parlok jongka ka Brookdale Assistant Living ha Birmingham ka Denmark ha ka jingya kren bat ka WDHN TV kala ong bakam sngo bakala khamrang ba ban ya ka bakala don ha ka por bakadang shispa hinyos nem karta bat kala ong rupa kadang sngo samla sa na kadaw ka jingdi wan bam ya kijing bam batyang bajem bat yalu samla bat kishinrang briu ki badon teman katei kalong kemi kala ong shushuru ba kadang sngo klan bat sngo e bha ngati nga sngo klan bet ong katei kalong kemi ngan imtat hadu bandakot chaka shispa posnem ka US Census kala antat bakidon kumba shilak shi hajar ngut kibriu ki balak palat ya ka shispasnem ki basa ha kate kari ha ubnai jemang bat lakmi lenti ba kate ka jingkhen kan ki sausha sha kamba saulak arfu ar hajar ngut ha usnem ar hajar sampusap